nga preso phai pi parlok sa season part ha kane ka video ngya pai khindiat ya ka jinga la kai champion leagues ha den santli ki jinga la kai ha kamit ya khen pon jong ka champion leagues ka club arsenal kadang bat ya ka kerdan ka baning kong ha ka ba klayok khur hadu khat san pon na ka jing job ya baro santli ki jinga la kai ka club PSG kadang bat ya ka kerdan ka ba ar ha ka ba klayok ban khur hadu khat ar points na kine ki santli ki jinga la kai ka PSG ka job sausen bat ka syaram tang season ka klub Bayern Munich kadang bat ya ka kerdan ka balai ka Bayern Munich ru kadang yok khur khat ar points ha ka ba kala job sausen bat syaram no season na ki santli ki jingala kai ka klub Inter Milan kadang bat ya ka kerdan ka basau ka klub Inter Milan ru kala yok ban khur khat ar points ka klub Inter Milan kala job sausen bat syaram no season na ki santli ki jingala kai ka klub Real Madrid kadang bat ya ka kerdan ka basan ka Real Madrid ru kadang yok khur khat ar points ha ka ba kala job sausen bat syaram no season na ki santli ki jingala kai ka klub Dortmund kadang bat ya ka kerdan ka bahnreu ka klub Chelsea kadang bat ya ka kerdan ka bahnyau ka klub Sporting CP kadang bat ya ka kerdan ka bapra ka klub Man City kadang bat ya ka kerdan ka bakhendai bat ka klub Atlanta kadang bat ya ka kerdan ka basipeu kini ki klub nadu ka kerdan ka bahnreu hadu ka kerdan ka basipeu kidang yok khur mar sipeu pon ha ka ba la job license ki ya khai season bat syaram no season na ki santli ki jengala kai kirang ya la kai ki bla yok khur ya ka yellow card ha ka champion league kilong kumne u Aitor Paredes na ka klub Athletic Club u Dastan Sat Paye na ka klub Keirat u Edmond Tapsoba na ka klub Leverkusen u Lucas Lerager na ka klub Copenhagen bat u Martin Subimendi na ka klub Arsenal kini baro sangut ki player klayok ban khur hadu mar lightly ki yellow card kirang ya la kai ke balam khmat ha ka jing yok bun assist ha ka champion league kilong kumne u Hakimi na ka klub PSG u Dominic Szoboszlai na ka klub Liverpool u Pierre-Emerick na ka klub Marseille u Tijani Reijnders na ka klub Man City bat u Arda Güler na ka klub Real Madrid kini kirang ya la kai klayok ban khur hadu mar lightly ki assist hendrai u Arda Güler udang yok khur tang artli ki assist kirang ya la kai ke balam khmat ha ka jing yok thep bun gol ha ka champion league kilong kumne u Kylian Mbappe na ka klub Real Madrid ulayok ban khur hadu khendai tli ki goals u Victor Osimhen na ka klub Galatasaray layok ban khur hadu ndreu tli ki goals u Erling Haaland na ka klub Manchester City bat u Harry Kane na ka klub Bayern Munich ki layok ban thep mar santli ki goals u Anthony Gordon na ka klub Newcastle u Gabriel Martinelli na ka klub Arsenal u Harvey Barnes na ka klub Newcastle u Lautaro Martinez na ka klub Inter Milan u Marcus Rashford na ka klub Barcelona bat u Vitinha na ka klub PSG kini ki players ki layok ban khur mar sau gol ha ka champion league parlok ya ka klub Ayu Pekersan ha ka champion league sengau pa komen hapo ka comment section tangkat nei ka video sepang ka champion league haden baladep mar santli ki jingala kai ha tu ka PSG kalan em ban yo ra biang ya ka champion league sementa ka samoy sa komen hapo ka comment section te ka video kalah kod hangne lada episode tenat ya ka nei ka video sengau pa wat klet ban like bat subscribe kublai sibun